kadakhat kala saw te kan men jong kala yang na sijangai ban yo tip ayu kan sajia ya kumbang ila ya keren ha kita ki dakhat ki bashakaman ni kalong gieng Ramadan yo ni kun senrang bo menta labu yu hakasyang apedeng ki kor harut jong kawa nail ong ha ngadi kadakhat ka saw ani kalong gieng kala don ru ka kun thei hang ni la pin itu ya kata da kentin ani da ki kentin ka hen men jong shim lai ya thu i e shapang hen men and they menta dan shukdo shata i ani ka kenthei ni ka jing don kam ya ngi bangi hap pele jing mut hang ni ka long ka khot ka balai ka kren shapang ka kenthei ka bali ka kemi jong ni khun ha ka ba kala pendek ya ka kamram ba ka angnut ba kala ai lut ya ka buit ki jong ka baro ban ri pen em ya uni u khun khot ka basang ni i biang ya ka kenthei kom ka hen men ba ka long kunong kmi perman na sharut ban jungo ayu kanja ya uni upara jongka ya ubaka kemi ka bo hang ni harut jongka wa nai ban keren beta ka basya yang ni ka kun kenthei ka geng kum kanong aphira ban wan ra ya ka khubor sila ka geng jia ayu ya uni u kun sinrak namar ka kemi kanum nut bandon hajan dada ka kemi kandon hajan na ka hukum ke jong upharu kala ban poi pen ban sya ka jing sya penjap namar ba kam sim ko ngo andai ka ri uni khulung jin lai banai andai ha ka badon pada ka ni ka kena kan thei kan men jong uni kun jong ni khun long kan long ka jing ben toy ayu ka benta ya ka baka kan ben i ha ka ni ka khana kani ka hin men jong ni khun long kan don hi la ka jong ka rol ka jong ka hang ni ngilak ban phai biang sa ka kitab Genesis haba u belai u thau ya ka brio ya ka ba u Adam u ka ya ka im ni so thu hi ya ka ro tani ka benta jong ki kan thei aka bai dei hi bat ka jing im brio di don bet hapu jong ki ya ka men sim ka ba jin sur ya ka ban ri pen im ya ka jing im jong ki khun ki ba kha na ka khapo ka jong ki nani kala bandong ya ki wei de ki khun long ya ki ba ki yo i bat ka men sim jo ka jing i ka kham jin sur kham bun hi na ka liang jong ki ken thei ye ding i phai na ta ka liang ru i ya ka rul ang ni ni ka benta jong kan men jong ni khun lung ka jon ka jong ka benta ani long tak kum ka jing kri perman bat ban ra khu bor bat ngi si i hadien ka i ka rul bat de jong ka ni kan men ka jong uni u khun lung tang hadu untuk syai ti vede ban khat ko sa pidan i ban ong to no kan ani kan khot ko saw kani kan khot ko saw ka pinti kana ya ga e ga ba kla ong chakmat wasdang jong gani ka landam ga ba ang bo ni u khulung u bala kham ta hari ijeb dei u khun marwe en re u don ya ga men kan thei ga jong ani ga shai pa ani ga khot ko saw wan la hang ni shim la ya thu e ka karteng jong ka men ga jong saka wei pa ila ru ban kan tho kum ni leng ba kan ni khot ko sa bahang ni har ijeb menta ga ni ka sengkai ga jong jakob kala kala long ka jat ben riu ka ba klau bah ka jing bon riu kala kala long ka jat ben riu ka ba khwan bor bah agar kom long ba jong ka na ki jing ekran ha ki episode ka la dem padang i phai ba hwan ra man ne
ya ke jing wan jing sedang jong ga menor ka kitab Genesis pamu Adam ba ka im pen ka mau na kalian jong apa ya ka jing coach pang o Abraham ka bo ong bo ble kular ya ki ya u ba nak sengkai jong u on roi ki parum bare kat ki klur neng kat siap ka du dia ba nau Abraham yo Ishak nau Ishak yo ki arngot ki khôn ki jong u we du Jacob ba nau Jacob ki khat arngot me khat arngot ta kala long ka jat ben le ba khram mut ublei upanan kam yakakathei bakan long kata ka priu ni kata ka benta jong ki jing thao jong u na kam ta ka jing roi ka jong kun ban leo slapat thei ka kan thei ka dei ka agent ka ba ublei upanan kam ban roi ujat ban leo ka par thei paro nama ka di ka nong pun ka di ka nong kham ka ba am kani ka jing bun pa hari Israel da ki jat ban leo Israel hari Egypt kaya surdo ba ban ka jing kular ka jong leo Abraham na ban ka balai ka bang kwa man bu ang ni kalom kani hagani kalenong ka ba ar Exodus ka penti kana ngi biang biang ka rule la ni ka benta jo ki kan thei ban yo im unu kulum kamo ka ni ka men nga ba pau ka ni ka khot ka ba saw ka kami ka ba pun ka ba hai u kan dai banai ka ba ri ka ba buri lai banai yo ban nga per khat we ki nong yara pan kha khun ki ba don man ta ba kha nu kulum kini gidi ki kan thei Hebrew ki badan ni ka rule ka ba khaw ba ban pla im yu nu kulum bat la dangi ong da ko moi pa ka rule jo ka kan thei ka shai ba aka jing la im jong ni kulum bat ka rule jo ka kan thei ka long ka khaw ba aka jing roi jong ka jat ben liu Israel har Egypt Lagin jam na siya dekat kebasan. Ikintin ki badan hak dekat kebasan ki ong. Ti ka kun uparu kalawan hiar bansum ha kata kawa. Bat kisakri kentai jongka i layat kai harut kawa. Ti haba kalayu i ya kata kasyang hapedeng kikor ka lap hashim yaka ha ka syakri jongka. Kadakot kebasan kawanra sakaway pat kakentai. Bat kata kadai nakaying kajong usim ubala ay yak hukum kabaklan badai berpenjap dut ikihun senderang Hebrew. Ti yangi ki bedang ya puli yakani ka dakot kebasan. Pat ikiway pat ki para bayapet yakani ka program Darwin. Ki bedang puli thamai yakani ka benta jong ka kitab Exodus. Kawan ra benta yakajing seir. Ukunlung udon hakasyang harut jong kawa hapadeng jong kitu kinyut ki ba ong ni ki kikor. Menta bawan sata kadai kini kekentai kabadi ka kun ke jong paru bat kawan ni kaban sum. Ki ba ya senran ya ka kidai ki sekri kentai jong ka bat kini ki ya kai harut jong kani kawa. Kabakam penkende susu kijing mut kijing perkat kijing i kalong. Aba maka kayu i ya kasyang kapadon hapadeng jong kikor. Ka lap hashim yaka hakasyakri jongka. Kajing seir ya kahenmen jong udi kunlung kandan ementa namar kajing yo i baya kata kasyang tanpoi benta ha kikti ki jong ka kun ka jong upharu na yeng siem ba penjari ya hukum to ka ba penmi jing keren hangni kalong kumnu ka kemi ka jong uni ukunlung katip ba kani ka jaka gandai ka ba ka kun siem ka jong upharu kawan ya ka ban sum syata lada ka kemi jong di kunlung katip ba ka kun upharu kan sawan sum syata hato ka jenglik bu ya udi kunlung
hapo jong ka siang bat wan bu harut jong tu ka jaka baju wan sum ka kun siem kan chingan ni em ya ka jing im jong khun lung syawa kam tre bret henry ka bu pat de ha pedeng jong ngila ban ong ha pedeng jong ka jing juat ya ka ban bu ya ka rai uni khun lung la da ude ban yap un yap ha ka khti ki jong pharu om ha ka khti jong ki hebru am si se perkat na ta kaliam ka jing don jong ka hen men jong uni khun lung harut kham sejengai nam ta ban mi perman enja ayu yu para jong ka minta ni I hapedeng jong ki kentei kahenmen kayang na sejengai hapedeng jong ka jik siir men sim minta ka khun ka jong pharo kayu I ya ka siang bat ka pha sim ya ka khun ka jong pharo kamla ban tip don ayu hapo jong ka siang tangba kala yu I ya ka siang bat ka pha sim hangtai halen kham ha jangai pade kahenmen ka jong uni ukhun long ka tip biang biang hapo jong ka siang don ayu diminta kadon hapedeng jong ka jing siir ban ong hi ka jing kermen numla I wakum kan ka khalip mat hi ya ka hinmen jong uni u kunlong nama hakasyang don upara jong ka usen rang bapa asyim ya kata kasyang dei na ka ying sim jong paru bat kata ka kun ke jong paru hi deminta ka ben sim jong ki kentei kan jinsur ne em akabai dei bat ikun lum ibn patip ai ya ka kolsur ila bandon ke kerteng baka kemi ke khot lani ukpau khot lani kenmen ke khot henry hang ni hakabai de bot pharu ini khundong im don kerteng hakabai de bot ka nang ta pat de lada indei ikun hebru ikhundong hebru na ka hukum ko bami na ukpa jongka haka ying sim hato maka kup ke kenthe kan shlur na em ya ka ban dai berat ban penyap no ya ini khundong ibakan sayu ibadan apo jong kanika syang di hidang long tang ngila benong kede kede khot kawasan kawan rak menta ha ka jing long sir ba ka jong niru abangi puli kede kede khot kawasan anja ayu ya ini khundung na ba na ka ye ke juk sim paru